Lawan Phai Biang kaling sun Air India AIR Iway Sausan siya kanong ba Delhi klem da jia kano kasulong ba namar ka Bthei ubol kano lani ulum meeting hajan ka kat ling sun Bali ha Indonesia. Ka Air India hadin bakal pensange ya ke Jinglet siya Indonesia kala aga Jingshakri ka Biang Pura Phai ya ke Nongleit Jinglet da ka bakal Biang ya ki hotel bat pen kelapor ya ke Jinglet ka ba Om Don Kamsiu. Ka Bthei jong ulum meeting hajan ka kat ling sun ha Bali ha Indonesia kala penthut ya ki Nongleit Jinglet ki bala thmo ban let siya Indonesia bat ka bala pelong ya unong nya jong ka sun hasiteng lenti ba unwan Phai no siya nong ba jongkari siya Delhi kani ka jingjia kala jia menta ka sngi balang ka khat pratari ujeliu laong da ka company ha ka kerwa jongka Air India.